Ngin sedang no kajing mani jing ublay bat sya baganya ceprang pendemo kajing tuai. Ublay bu kupa jing ubah beneng. Ublay badap dak jing i bakajing snei ublay badon bor baro. Ngai ngu ime penla ngi bagin kiyo ni ye ngi bakentang jing ma ni no phai sngi. Joni ga sngi bukhrau ga sngi ka bakentang ka bamela pen kerpang bangin mani me ku trai bi. Makata na du basdang joni ga jeseng IT ka jelam jumun se mo khu jome. Baki e bangin pendep ku trai ke lo ni gong nam ta bu khrau ben borom ni kerteng ke jome. Bolo ga jing ker khu ku trai ngi bi seng lang. Ker khu si benta baro ku trai kup ye ki du ka bo jumun se mo khu jome. Khu ji da no de jing mo jum khat ki jong ge ku trai bi bangin mani me hak men sim bat hak ba shisha. Namari pa ni kini baro hak tek jung try bonok ne be jong yu Yesus Kristus. Amen. Ngijar wai ke ba ars pa lai pho. Ngijar wai ke ba ars pa lai pho. Ars pa lai pho lai de bat de ke berim. Sipai jong Yesus renti barolang habariu keturoi yangin tur seprang Chris u kapten jongi ubadon bortam syaka jingjop thiau yangi on yalam hadien jogani kejerwai ngan khodi Mr. Full Moon di lendo linchang be nyalam hak bapuli nak ting joble badaka jingdwai kejerwai ka ba arspa lepo. Sipai jong uji su renti barolang habariu katurai yangin tur syaprang Kris kapten jongi ubadon bortam syaka jingjop thiau yangi on yalam lakat makanang jur lei wat kenran syanya tang huji su dei mau basyan hajing syakriau don kakam kerhai kibahaban kring pat pensyat kibaswai man kasih kaporhi yungin kentiu nam syaka jingjop thiau yangi un yalam lakat makanang jur lei wat kenran syanya tang huji su dei mau basyan syaprang tungin nang tur hakal yang utrai yalap ya ka gospel yad ruha jing syai hukum jong ingin le pai nong ai kandam syaka jing job thiau yangi on yalam lakat makanang jur lei wat kenran syanya tang huji su dei mau basyan.
Schwabin ilang suble jing doi gan beliau siapa ka sti pol jo muti ke bar kolong ke balai tukat kuni kong terter kum juru naga gospel ke bakat kumu Matius kolong ke ba apsal tukat ke balai penrio terter kitien ke ongkom ni Henry tu tip ya kene bahagi sngi ke bakhado kinwan ki por bestom namar ki brio kinlong ke ye tangela die ki ye sbai ki bakran sarong ki bele kraw ki bakran snio ki bom kongo ila ki kemi ki pa ki bom sngongo ki bom khoi ki baklam ye yala ka kanja ki baklam map ki bakran siar ki bom sunyo ki barunar ki bom ie ya ka babha ki nong di long ki bahanga mei ki bale meng ki bi ie ya ki jing song bha kham tam ban ni ka bi ie ban ya ka ba ki ie ya ulei ki badon ka dor ka jing ru ulei henrei ki bala len ya ka bor jong ka ha ki ni ru na ki ni ru to phai no henrei sapang ka ta ka sngi ba ka ta ka por ru omdon batem lemni ke angel ki peneng henrei tang ublei jonga he te kumbala long ki sngi nowa kumta ru kan long ha kata ka jingwan ukhun ubrio naba kumba la long ha kita ki sngi ki ba menchua kata ka jingslei ba ki bam ki di ba ki shongkurem ki pen shongkurem tat onda kata ka sngi ba unowa ulalet apo kata ka yeng lieng bat kim shem la sunyo tat onda lawan kata ka jingslei bat kala rong no yaki baro kumtaru kanlong kata ka jingwan ukhon ubrio blin kurkhuwe jing pule na ba jing ko por dungi doi abli ko pas ma neng khmat ki snake jume yuan gumni ko try ban aigo mar ka jing don kat ka jume hak jing ya li ti ka jing im jing yu man ka sngi bat kham tam ko try ko me lei lam gin poi gum try hak ne ka jaka hak yeng ka bangil te ko try e ya ban yo nya sing ban shakri ya ka tem khu jume habang don try ne ko por ban te ne ko duan khmat ka jing snake jume ngi dwai ko try e ya man wan jingo ai ngi yu ko try e kham tam ko try e habang don ya kaban shakri lama jung por agu musim jume ko try unyan hapneng jingi wei abang ko try ya kaban shashkor na ka ting jume isnei ko try e bau agu musim jum pasio ngi wei ko try e bangila try e ban mat ya ka jing shisha ka ting jume habang ko try e namba jung ko por bat ngin mi ko try nang ne da ka jing dap musim jume ngin ba jung ko por ko try duai nam tau shakri jume ban yang lamba jung ko por ban sam ko tribe e ka ten ko me isha ko tribe ka kre ka long jong u ka jong ko tribe e ka jong brio and rei a ko tribe ko jana ka wan ka te is ne jume te e tribe ban kam u ban kam ko tribe e u ko mu ten da jing pasawa ko tribe e ban pasawa ko tribe ka ten jume lam ba jong ko por ban kam ko tribe e u kum ka atiar mula tribe e ban sandor ya ka jing im jing i we pi we lam ba jong ko por ko pa ko tribe me is ne ban don ka ro ya kam jung balang ko tribe e nadu ko tribe e pastor mam sang bin kam yalam ko tribe e ya ka balang ko tribe ban pentulun ikshal tem jong karo lamba ko por is ne ban ai ki ka jing stan ka jing champang ko tribe e bagam no ko tribe yo pentulun chaprang ko tribe kana balang jume kana ya chaprang ba kham tam yo chaprang ko tribe e ya ka tin ka jing e ka jume shikewe pan ya ka jing e ba ka jume ko tribe e chikitu ki bam pan yo man ya ka jume e ka jume isnei ko tribe e ai ba ka tin jume kan yo ajaka ka tribe bo bon ko tribe bam pan yo sngo ba kham tam ko tribe e dan kan ba ki commission ko tribe jing ko balang bo bon ki ban ka leng ko tribe e jong ki chaka ki ba me ka tribe la ibet man ya ka balang ba kan shim isnei ko tribe dan kan bi shaki jume ko dan ko to ka chakaru ai ba musim jing ko tribe
try unya rengkat berki ko tribe e ha gabdan bantrai ka kam so prem ko tribe e ko gospel ke jing em ko jong me isne ko tribe e ndon kat ki rang ba balang ki rang tribe bani kling ko bani ket lang ko tribe e banya ba lang ya ka kam jong ko balang bat mapsan postor ai ki rum jo ko tribe jing star ke jing phang ko mai ko tribe ba wan ko tribe ka khat ji isne jong me mdan kat ko tribe we ko tribe e jing paying stand ibadan ko tribe ko balang bum jo ko tribe ki we pan ki balang ko tribe ko dan selak jong patei minis nei ba aw musim jame un trai ko tribe kum kani ko por long trying em ko jing ha ka singi ke ba e ki singi ke sne ko tribe e ki singi ko tribe ko khatlo ni sne ko tribe ko musim jame un ai bor i we pi ko tribe kam tam bakin wat i me ko tribe ni kong he bakin wat ko tribe e ya ki sha ka tin ko jame ba kam tam ko tribe e bakin la ro ya ka ban sno to ya ka ta ki singi ke ba khatlo ki ba long ko tribe e khan thang ne ko tribe mi sne ko tribe ta ban sno thu e ki ba kum jo ko tribe e ma kan nang la ya ka ban e me do anam ta ki tu pang ba stam ko tribe bam la ban wan hang ne ko por ni sne ko tribe e ba da santi blai ko jome ko table mi snam ko jome ko tribe e ko nyom side par ya ka jong pang na ka mat ka jong ki khnang wi ki la ya ka man yo par ko tribe ka mai ko kya kin klan kin la ko tribe ban wan ya ka ban ya seng ba kum jo ba kin la ya ka ban long ko duk sa ko try shiki we pat ki bam nangai ko try shai ko por bro ko try ko boti me shem ko try ni ko making long shem nang pan ko try ko man ko chme re ngi ngai ko try men sko mes ngap ko try e shin doi jingi no gini bro ngi pan ko ting christmas ta ko ko tru amen Ki prabangi bi e kini gilang jing penbena. Haja sengan tain lawai kini ke jing seng in yo nong polis nang patwai Mrs. Pilarisha Lingdo nong kren Mrs. C. Imli. Haja seng samla hagapur san beji jan me in yo ke jing seng kemangi ai ke Christian value based life skills. Nong polis nang patwai Miss Dapila Hun Marbo nong keren Mr. Wans Kem Marbanyang. Ha English service plus bizar por sau shiteng jan me in nong keren Mr. Barkos Warjri. La shai kasi ka khatlai tarik November kala si ublay ki program jaseng yeng upon rishiteng jan me kilong kumni. Dong mingi kan long hayeng Mr. Hamsilet Milimpada kan toit nong Shiliang East nong keren Mr. Nicholas Lingdo. Dong sepngi kan long hayeng Mr. David Karsati Kentoit Pokse North, Nong Kren Reverend G.S. Umwi. Dong Shatei, Kalong Hayeng Mesel Debar Lakuna, Kentoit Lapalang, Nong Kren Temen Besan D. Lingdo. Haka Kat Santrik u November, Jaseng Miet Balang, Wan Rishteng Jan Miet, Ninyo subject Preng Juga Quarter, Kajing Hikai Ubleish Panga Spa, Bat Kajing Pendan Kamjaka. Tenat subject, Omdon Ubala Ban Syakri Arngut Kikan Rad. Pimla ban syakri yo blay pada kaspa nong pulis dang bat duai Mr. Bhakpar Shadap nong kren Mr. Sandru CM ha khat pratrik November si sajan jeseng duai ha kapon rish teng jan met ninyo nong pulis dang bat duai Mr. One Kid Kriya Mujad khat khandai trik November si blay nyo bujim step jeseng khna inyo kren Miss Wanda Shisha Lingdo Maulong Kendai saup san men step ngai jiseng school pen pau nam ta barok ki keran katana du cradle roll hadu keran rang ba kelas persang bat kelas reud hot shib je men singi nyo jiseng sermon nong pulis dang bat duai Mr. Piralang dingdo special number Mrs. Basuk S. Umwi nong kren Mr. Penshai Lang Karbomon rang ba balang jui kajinge bam khawai Christmas men taus nem kan long ka arpu nyau trik December singi balang kumta kirang ba ki bela jit ban lum yu sinyang khawai se Christmas kin swan lum yi na ki long ying jing ki probangai nang ni shakmat ni kerpa ki probangai ki hamdan kin ya no kluat khnang ba ki probangai ki hamdu naru kin yo bene shimman talang klem dan kaman no sinyang ha ga ni ke jing bam khawai ba kmen kum ka balang ke jasang samla laim khra district kan pelong ya ka festival of praise ka khat pratrik November Hamadan lum shngai denja na du kapor
sau buji janmet katakan ni sisa jang ban lapalong yang ni Festival of Praise ban permi fun nak benda jing tri mission juga jeseng samla lain kra district kumta la kerpa di pra pengai ban kersyan yang ni jing temu dak apa wan sekan ni festival ba dak apa no senyang ling ba ki donors ka ki balong ha ki dor shis pa tengka ars pa tengka sans pa tengka bat sia jar tengka ko wei ki samla ka palang kin di ki ni ki kat sapla yang meni andala wai ni jeseng Kajian kentai kekerpat iki balum kau kham bagian sungguh ban lumno iki tin Bible Society na ki dongjongki bat ka jingyo iki tin Bible Society kan long ha ka arpusan terik November arja arpulai ka por khat wi biji step hang ni yang mane ni sngot nat ban pentip bakan dan ka jingkenti kurim ha padang Mr. Meban kier nyota kun samna ka palang ban Miss Quila Mary Melim ngam balang Presbyterian no wet kani kelong kejing na baar bakhadu hai ni ko por ngan pen snow ya kijing ai ngo belayo pediang ni para bangai ha kani kata yo lala kejing ai ngo na ki envelope se general fund jong kapalang kilong baro arlak new pulai jar san spa shipu tengka ki envelope se ka fund hit lum jing tap new pusan teli bat ki jinglum kilong sanpu saw hajar news pa sanpu tengka neki plaji aingu jeseng pa ba si uturai pushpu buji niyo saw pra hajar lais pa khandai punyo tengka neki plaji aingu jeseng pa ba ushi buji msni niyo saw pulai hajar khandai pa nyo pu tengka jing aingu iba kerpang shaka balang yo under mission fund rejar news pa tengka general fund shajar news pa tengka fund baduk khasan hajar tengka baro kilong ar pulai hajar saw pa tengka jinglum nu khau kham kalong lai hajar pras pa lai phutungka jing aingo nagi jing singing dong kilong nyu hajar san spa san dengka kumta jing aingo paro ki bang layo priang ha tayo kilong saulak san pusan hajar lai spa ndrupu ar dengka blain kur khui para bangi ba a igini jing ai ki ba kerpang baru ki ba duai nam tak kam jong o kini kilong jing bina Tony kapor ngin lum no ye ke jing aingu bat kar badang lum ye ke jing aingu nyo sngoru ye jerwai ka bakar pang na I masa one kid kriya mojat bani mes bala siudor dan tathiang bahadin balde banlum ke jing aingu bani jerwai ka bakar pang kerpat irang ba balang masa WD chen ben duai ban pen kentang ye ke jing ai jongi sha kam ko joble Hello, check. Aga kerteng jong jing ruai kedai. I need you.
It's like sweet, sweet honey on my lips, like the sound of a symphony in my ears, like the holy waters, your forgiveness. It's like sweet, sweet honey on my lips, like a sound of a symphony in my ears, like a holy water on my skin, like a holy water. Belum play. Nhà tuai kum ni sei sin pat try ublei baru kupa jong yu bahap neng ngai ngu ya mai kan rat dengan dengan ke singi ke kentang ke bakrau ya mai pleb yang ini ke lat kunti bakum ki khon ki jamai ngila ban shakri ban mane ya mai ublei bolong halor jong ki e ki baro ngai ngu ya mai kan rat wam ke jing lam ke jamai haru kani ke clip mat jong kani ke singi ka bakat ar jong nu bunai bakat we badai ka jing is nei ka jamai kan rat ka bala ri pen im ngi hadu kan ka clip mat jong ni ka por bi ai ngu yama namar ke jingger khu ki babon sertap ngam the shle ka jing im ka jing i khopa bagi lang la ban long kum ni kum gi long benta hadu kan ka clip mat de ka jing ai e ba jing is nei play ka jamai try ngi wan tang kinong pop ki ba jot ki ba rem ko pa hak mat ka khet ka jing is nei jamai ban ra ini jing ai ki berit ki jang i ko pa shaka kam ga ba krau ki jama is nei ban pen khoj ban pen tang ki ba shaka no ko bun ta ga ba ka balang ga pendon kam ko pa kan long ka banang ra i ga lama jo gospel ki jama ban pen telun ki kam ki ba bon ha ka jong ga balang ki jama ker khui ka we poi ka khti ka no a try shaka kam ga jama ki jing ai ka ba ker phang ga rat bi jisu ki khon jama ki ba i ban ai shaka kam jama apa kum ga balang yak mala thung mala seng nong ri mala jaka ngilang la un pentelun athrai ki kam ga bon hak mani lap yak gospel ni ko jing pen im jama ker khu yak way pa ka way ka kti ka bra no shaka kam jama na ru ki jing ai ka ker phang trai ba kam ta mani rap ngi kum ki khun jama om begin ai tang ki jing ai ki jing ri binang ban ai ru yak jing im ko jing bar ka dot nod ko jing sha meu blai wan pendon kam ngi bat ki jing yahat lenti ka bang sa jing jing im jing nak ban ta ka buram ku jama ngi ai ngu ya mai ba ki sur jing ruai ki khun samla trai ki ai hap deng jongi nagawe ka singu trai ko ka singu trai ker khui ki sap ki talan ki mamla ai ki ko pa menang ai penjana ai ki trai bilang la ban ruai ki sur ki bukan jam sim ki ban ya lap ya ka jing penim ki jama kan rat ya ka jing don kam atrai ya ko mengilas ngongi don kami mah ki benta baro jeng jing im klem mame atrai ngirom la ban le e ru em ker khu yin ki khon sam lai bla ai gani jing ruai ko kerpang tuai kerpang le jol mu shakru jama ra yu ka kamera ka bhaneng i pastori ko malaya lam i hang ka porman ya lap ya ka gospel jama pedeng jong i kan rat e jisu tuai kan tien baro ko bu shakru jama un pen mi atrai kan long kawan hap haga kendo ko sbo ji do nut ki jingi penthli gi do nut ki jingi ko pa ki jing mut ki jing perkhat jingi ha gi don ka yeng bu kentang jama bu ka tien jama kan yo jaka kan yo kan nong rim kan rat bi jisu bangidang la ban syampang ban skau thu ban im mi ki jing im ka ba ya bat le ka man ka jama ban mi do ka jing slok ba thiang ki brui ko ma ki jing thamai bun sim jama
Sengau ke jing tuai maaf ki pop masyam ke jing menginguk ke demi pan ke kepat gini baro. Tang haka kerteng ke badan bor ke yang tam. Utrai berunang tumba jeng Jesus Kristus. Amen. Beliau ni kerhu, iba full moon dan kepaling dok lenshang, belai lam ke populin ke tin ke jeng beli ke jeng tuai, irang ba balang iba lebu ke jeng tuai nanti ke jeng ayah jeng sekam ke jeng bat ke jeng beli ke bakar pang kalong ye one kid kriya mujat bat iba sudor dan tiang, kibala ayah ngi ke tu jerwai ke betan nakai ke kubur, ke ba koridor, ke bakar jeng ke jeng map ke jeng beli. Kecing map ke jauh belai kalau kumkangap wapen tiang kerimiak sentur kalau kecing sawah jong kisur tem punjat kiskor kalau ke buhut hagas tedo kajongi ngilong kumni bangilong di namar kecing kecing snei baga jing map ke jauh belai kipop kajongi uliun kurhu ini khun samla ya kecing syakri ke bakodor ke baki ai lama kisap kita lain ke beli ulah ayah ki, bagi nang lap je penon kami ni kisap, nam taban syakri, nam taban sahi, ya kerteng ke imu jeng utrai jongi uji sukris. Ki perawi biit pi program ke jongi bahkan ni kan op hais ngi, unongkan ude urabren chai namsu, nakat kuang miyung Presbyterian Church na South Korea. Tamai pastor bedan hani imdei pada Korea. Ide iban nak jelah jongi nak rikasi be jongi kedau kolong ba disagum ke balang ngilad pediang iban pelong ka School of Prayer rengkat bat ka ni ke balang South Korea nadu ka ni ka kendai sipo bar kadoi terik ke tim ke ba arpat ke sia ka de banwan bat sibun ki balang ki badan hasilong bar kapsor kila pha ki del kit sebakin wan lang ka balang jungi hakini ki laisi ki baladep bat mentakas ki tu pastor keren tren nakadau ba kasokar Korea ka advice ki bikin one si India bagi travel si India kamsim ai visa kamsim pelat jaki nom de visa kamsim pelat jaki bikin one te kumta kila de ban postpone pat ya kene ka program bat itu kejikermen bekas long pat house dem uban one house dem arajar arusau kumtah kapor kaba lingkot ngilapan bedi Reverend Davis Lee Lendem ngala funi bat ila koloi ban shim ya ni kabenta ban pendap ide jaga ka batali ha ni kapor kiba bon nangi ngi thu bha i pastor Davis Lee Lendem namar i juwan jeseng bha hagni ha kabalang jing ha pokse lalu kapor be long khun samla but hadin belda puli ya ka theology I dari trei haka Morgan Row Presbytery bahadin kata kadang kejing khot nak KGB Assembly bin longkom u lecturer haka John Roberts Theological College hadin bila pendep ya ka MTH bat kumta I lami nak Presbytery Morgan Row bat I long menta muwei dengan kai haka tika Shalem Puli Theology jong ka Assembly ka jongi idan balang haka balang umpling kabadai hapo ka district ka jong ngihi ita kilo ki jp thu I pastor ngi dap da ka jing sngo kemen ka jing su I tru I pastor bi lakloi ban shime ni ka benta ka ni ka no phais ngi nam ta ka balang hi brakwe ngi bidang supai fi pastor lamba I perlok I be walang kat na ka teng jung trai pun bi jong I uji sukris bari skembo blai un kurhu yang ilmu khubor ki bon lam lingba laujong usyakri te shabi pastor Davis Lee Lendem in saai khubor na tin ke jong blai ngan kerpat ia ka praise and worship team bakanya lam ik jirwai pendem bat ben khre ik download ik jimut jemar khat jongi bagin pediang ya ktien ke jong blai
Kani ka por ngi ai ngoi o blay na banta ka jing kerku ka jong u yang ni ka tayo baro ka we bangi yo banwan pat ka yeng ka bagantang ka jong u ni na banta kita ka jing kerku ka jong blay ni ka por ngi rwa ngi ai ngoi o bat ngi wan ban ro bat sha bangin yo skoi ka jing kren ngin ya shim banta lang ka tu ka ni tli ka jing rwa na ka jing rwa ni rwa ta ka jing rwa ka ba shi spa pra bat shi spa khat we na ka jing rwa ka barim anda tu roi baneng kan sawa the turoi pleng kan sawa ha jing mi pat pa ding ko ki la jit na per thei u trai un wan ro nang ta un ya lam no ya ki sha kari ba so jai gen yo shat men hang ta lem bat u krem wa an the Lord, you know I have no friend like you.
treasures are laid out somewhere beyond the blue. The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel like home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel like home in this world anymore. And I can't feel like home in this world anymore. Ini sebentar biang sekali ke jing ruai ke number ke jing ruai ke ba she's ba shupau ke jing wan pat utrai. I stand kajan boy artan batrai Jisu un wan na sha perte un wan shao no ya ki the sakti ki pastan bayai bin kre man than na le le lanu men wan putrai lanu men wan bin dev tien ba mi la o lanu men wan putrai lanu men wan shim ti no ya la ki jo Kishin trai Jisu ula dep ya tu ka shong hani ban bi shar phayaki ha kasi ha ubnai ha ki krur labo idak ha ka jing long breu man breu hi lanu men wan putrai lanu men wan ban bin dep tien ba mi la o lanu men wan putrai lanu men wan ban shim ti no ya la ki jo Jisula kan shai ba haki si khat bu bop kan man bu jing it ru kan man khria Bulok ba it kung in trei in amman thai shu Orang dunia piyang asa kendia lanu men wan putrai lanu men wan ban bin dep tien ba mi la o lanu men wan putrai lanu men wan ban shim ti no ya la hi chong lanu men wan putrai lanu men wan ban bin dep tien ba mi la o lanu men wan putrai lanu men wan ban shim ti no ya la ki jo Sebentar ke berapa play amen. I pasai pemnia i kajing seng agani ke janmiet ke pementa
I pastor leng skor I bamla bandon rengkat bat ngi pro pastor bandon rengkat bat ngi ki nong syarai jong ka balang baro ki dekhat jong ka komti balang ki dekhat jong ka komiti jiseng gentei jiseng samla jiseng khna ki badon ka benta ka bakrau ban yalam ki khun ki jong blei hagalenti syaka jing im ka babam jukot ki badon ka jingkit ka bakhia Haki terpeng ki patulot ki jong pi. Ngai kublei pi baro haki kerteng jong trai bo blei jong yu Jesu Christ. Ngai kublei ru ye pi ki para bangai bi i baro kat ki balam ya don hakani ka jan miet ka bamenta. Kani ka long ka plan ka jong blei na benta jong pi. Ban don hakani ka yeng ka bakentang ka jong o. Ngadap de ka jingkemen ka bakrau ha bangayo ye kani ka lan. Wat la ka long ha I por I balengkot bah. Ya ke ba I pasai telefon yang na kidau ke ba kumtu kumba pilayo sngau telefon yang khat arbaji men miet ban khat ban ya don benta bat pi kum ka balang ban ai ka jing slok ka jing sana ka ktien ka jong blei ngashim ya kani kum ka benta ka bakhia du kata kata ban shania ki terpeng ki jong ban sam ya ka khubo ka ktien ka jong blei hapdeng jong pi ki pait lang ki blasius pa ki jong trai da shisha kumbai li osngo hap pi pet yang ngam dei na po Korea tang bang dei na po USA ngala trai hang te po US mental akum ba lais na mi e but nakaliang jong ka KGP assembly kumto kumpitep ka project jong ka hang te hamau klat upper Shillong area Kalong ka jing tray ka ba lalong ka jing kerku yiki babun. Bat nga sngongu, bat nga sngoburamru yo blay bu pli yang ay ni kalat ban ye don rengkat. Hakatay ka slam sandur. Ban sandur yiki khon ki jong blay ki ban long ki nong yalam jong kapalang. Bat namar ba nga don hakatay ka slam sandur nga kwa ban Penpau kendiat hakani ka por hakabai day bat ka college ki para bang bi ka college ka jongi hang tei po GRTC ka balong ru ka jong phi ka long ka jaka ka ba ai ya ka training nakabanta ki khun samla jong ka balang bat shabaru ki ban long kita ki ban salong ki nong yalam ki palang ki jongi namar ka ta daw nga kwa ban kerpat ye phi ka ni ka por ka bamata bin sngo ba ban ken maulem Nadui principal jongi Reverend Dr. BL Nongbri kinong hikai kinong tray bagi students baro hake jing dawai ke jong pi bagi ke jing kershan ke jong pi namar nong pi ya ni ka wei ke jing shisha ba ka lawai jong ki palang ke jongi ke jing klan ke jing san bat ke jing la ban besa ya ki balang ke jongi ka shong bha hakatei ka college Kumnu ki kena pule ki mi nang tei ki ban salong ki nong yalam yapi badi ki palang ki jongi namar kata kadau ki parmi ka lawe hi jong ki palang ki jongi ka shong e hakate ka college te namar kata kadau ngada karpat ret ipi ba phin sngo ba ban kan maulem yangi ki jing dawai ki jong pi gidon lagi jong ki jingket ki bakhia ma phi hakabor ka jong pi mangi hakabor ka jongi ten rei Ngai ngu yo blay ba ublay ula ai ka jing start haki missionary ki ba iet ki jongi. Ba kilabu yo way na kita ki mau bersiu ki ba don kam e. Ba ka balang ka jongi ka nang ya na ka por sya ka por na ka bor sya ka bor. Bat kata ka long ba ka balang ka jongi ka long ka balang ka ba kersyan hi. Ngin ya kersyan hi dalade yelade. Namar kata ka daw nginang ya sya kmat ki parwi iet. Ha kani ka jing syakri ka bau blay lo ayangi hala ki jong ki benta da ka bangin ya kersyan markel yang namar ngilong baro ki nong tray ha ka briso ka jong tray ma phi ki para bangai phi don la ka jong ka benta mangi ki nong hikai ki pastor ki tun besan ki khot kamti balang bat baro ki baran ha kani ka por ngidon la ka jong ka benta ka bangin tray ha kani ka briso ka jong tray bat ka bakut jong ka sngi Mangi badon nang ni nakmat mo phi ke basyong hang tu hakabakut kasngi ngin yo marshi suka namar ka daw ngin trei hok ngin le bha yela ko jong ka benta
ya ka blay ula bensyat hapdeng jongi hagani ka por ka pamantang ini phaino sikaktin ka jong blay ya ka pangalabu ka nongrim na ka shit na ka kitab Hosea kalau nong ka basaw ka khot ka penriu bat kumju ruwan penyadai bat kini ki benta ngan puliru na ka shithi banongkong Petros kalau nong ka baar ka khot ka bakhandai ka ktiin ka jong blay ka ongkum ni Yau patlang jonga lapenjot namar bomdon jingtip. Namar mela kentat ya ka jingtip. Ngaru ngan kentat ya me. Bamen om long lingdo satya hanga. Naba mela kelet ya ka hukum ublay jong me. Ngaru ngan kelet ya ki khun jong me ngan puli biang. Yau patlang jonga lapenjot namar bomdon jingtip. Namar mela kentat ya ka jingtip. Ngaru ngan kentat ya me. Bamen om long lingdo satya hanga. Naba mela kelet ya ka hukum ublay jong me. Ngaru ngan kelet ya ki khun jong me. Henry mapi pi long ka kenja balajit. Ka jinglong lingdo ba kenja sim. Ka judgment riu ba khuj upat lang ba day lau jong hi ba phin da yo pen pau ye ke jing ba kor tam jong uta ubala khot ye phi na ka jingdum shakata ka jing shai ba phla jong u ka ne ka long ka ktin ka jong play ki para bangin bi i ka ne ka kitab Hosea ka ne ka kitab na ka testament ka berim Hakaba latip yauni unong yutu lupa kum uta unong yutu lupa jong ka spatsnem ka bapra. But ka testament ka barimhi ka day ka kitab ka bae man sngutu. Namar ba ki day ki jingtho ya ka balatho de ki spatsnem but ki hajar snem menshwa. But ngangait bu na pleng jungi hapangi puli ya ka testament ka barim. Ngi kham shem jing ban snu thu yaka namar ba ka bible lani ka testament ka barim bi jing tho jongka kipen pau ya ka jing shisha jongka por kipen pau ya ki jing le ki jingger khu ki jing bha ki jing sneu ka ba ki briu jong tu ka por ki hapan ya lengba ba ki hapan yomat Henry la ngi pek pat na ka secular history Ngila ban ong ba ka Bible hi. Let's say na kabenta jong pi ki bar sultanat ban pului ka history. Ka Bible hi ka day ka benta ya ka ba ya thuru ya ka jinglong jingman jong to ka por man shwa. Ban ngila ban ong ba ka Bible hi ka don hi ki katu kat ni ya ka ba pi pila ban puli na ka secular history. Ki don kita ki hima ki ba pher. Kum ka por ka jong ka hima Egypt Jong ki Israel, ki Assyria, nangta ki Babylon, ka hima Persia, ka hima Roman, bat kiway. Ban kam sngal tu ya ka testament ka berim. Lada don na pleng jong pi ki bakwa ban kam ngam jeliu ya ni pila ban pejru pila ban Google lan ban pej kinu ki kot ki baydai bat kini ki empires ki baper ki hima ki baper bat phintip ya ki jinglong jingman ki badon ha ko por bat kumta ka ni ka Bible ru ka dai shibanta ya ka balasot ya ki jinglong jingman na kito ki history ki balajah ka perthai bat kan ya rab ban ai jing shai shu ya pi ha ba pipuli ya ka ktin ka jong play. Kani ki kitab Hosea kadai yakaba ki archaeologists kum ki jong u W.F. Albright ki jong John Bright but ki way ki historian ki ba puli bnia ya ka Bible but ki ba pensi sharu ya ka da ka ba kiti ya ki ba don ha ka por ka ba menshwa Haba ki puli ya ni kitab Hosea bat ki wadru ya kita ki bela don haka kendo.
lani kinu ki dak kishin ki biatu syapang ka jinglong jingman jong kani kapor la ong ba ki lalap ya ki jaka ki babatai lani ki bapenya day bat ka Bible syapang kita jaka jong jingdon jong kita ki yings im nang ta shu ya ka jingdon jong ki tiar kitar ki biatu ya ka jinglong jingman jong ka kapor. But haba ki persyang ban reconstruct lani ban persyang ban ringdur ya ke history jong tu kapor. Ki syamru ba kani kapor ke jong Hosea. Kalong kapor haba ha ka ba ki briu. Ki don hapdeng ke jingsuk. Ki don hapdeng ke kaspa. Ki don hapdeng ke jingim ka balek kemen ka balek sobha. But haga jo kapor ka don ru ke jing hier haka long briu ka man briu but ki jing sniu ki ba harukom ki don but kani ka por ke jong Hosea ka ka por haka pa ya ke em lang sa lang lapya ya ki haki kerdan ki ba pher ki don ki ba ruspa ki don ru ki ba duk ki don ru ki badon hapdeng jong kita ki baruspa bat ki baduk. Bat hagajo ka por lar fin puli ni kitab Hosea. Kayathu yangi bakani ka por ka long ka por ha ka ba wat ye kan niam lani ye jingaj ru labat lani lapenya da kita ki bahe ki batri. Ki bahe ki bahai. Ki badon ha ka bor ki badon ha ka spa ki badon ha ka buram. Bat kani ke jingdon jongki ya kata kerdan. Ki babat ya ke sensyar ke kadar, ke babat ya ke kai ke pateng, ke babat ya ke niam gurkom bat kum ter gala pelong ya ki. Bakin pendon kam bakla ya ke bor bat ya ke ikhtiar ke jongki. Bat dai kum hakani ke por ki parmi biit. Ba kani ke niam I kumba kadai kaniam jong ki bahe ki bahai. Bat ya kani ngan sepersyang manwara shibet. Kani ke judgment riu Israel namar kata. Kabalong ke judgment riu kaba I ke jong blay. Ke judgment riu kaba tapman sim jong blay. Namar bagladon haka kerdan bat kanam. Kala pendon kam bakla ya ka bor bat ya ka ikhtiar jongka. Bat kala poi hadu bakala kelet no yaublay. Ki jingsniu ki baharu kom pin puli ke kitab Isaiah pin kuli ke kitab jong Amos ki badai kita ki 8th century prophets. Bat ya kini ki jing shisha pilaru ban syam ngaji peron kam ya kini ki daki sauteli ki kentien ngaji bu kini ke kentien hima. U-H utau yo Hosea, U-I utau yo Isaiah, U-M utau ya Maika, baru A utau yo Amos. Dan fipuli ya kini sauteli ki kitab. Ki bayatu ya jinglong jingman juga ju kapor hapo kerhima Juda bat kum juru haka hima hapo Israel. Ke jingsniu ki baharukom. Ha kaba kalanang roy kanang ngibat daikum ha kani kapor ba uni unong yatu lupa Isaya ulawan ban yatu lupa ban kran Persia bat ha kani kabentai ya kani kadekot kabangang ala syem ban longkum ka nongrem jong jingeslok u Hosea u yoi ba kani ka jingjot jingpra jong ka imlang ka salang wat la ka I kumbadon ha pring ka jingsuk ka bakrau Hanrei ka don ka jing ban ben, ka don ka jing le ben, ka don ka jing le siliang. Bario I ba ka tmei jong ka jing sniu baro ki ba don ha ka por ka jong Hosea. U Hosea u yo I ba ka daw ka ba khmat e. Ka dei namar ba kini ki briu ki ba I ki jong blai ki la kentaj no yo blai. Ki la kelet no yo ko hukum ka jong blai. Ki la kelet no yo ka ktin ka jong blai. But ka jingmi jong kata ka jingedei ka bala dukot no blay. Ka wanra I ka jingsniu ki ba pher. Kala don
ke jing herdor hakar kom skautu ya ka babaha ba di ka basniu namar ba baro ki lelang ya ka basniu ki ong bakata kalong ka babiang ke herdor ha ke jinglong ka bakenja mensim ke jinglong mensim ka lahir hadu kata-kata bat ke jingmi jong kata kalong ke jing bam klop ke jing ban ben ke jing le ben bat phila ban nhiều bla ban jer ke teng yaki let's say yaki no ki jing sniu ke ba phila ban perkhat hakani ka juk ke bamenta hakatu ka por ke bamenswa ka download yakani ke jing shisha phila ban syam ma kani ke kitab Hosea ka long basau ka khot ka balai ka ba ong kum ni namar kata kari kan sayam briu bat ubasyong haka baro uns dot no lembat kimrat klau bat ki simneng shisha ken yeki dokha ko duriau ru an shimno kani ke jinglong mensim jogi briu haka to por kalakta om tang yeki briu rei kalakta yeke imlang ka salang kalakta yeka maryang pat ki para bimi ngakwa ban ringdur hang ni namar kata syapang kumno bakani ka jingklet no ka jongki ya ublay ka wanra ika jingjot om tang yaki hi yaka imlang salang yaka jingthaw ka jong blay paro pat ka basutriam hang ni kalong wat yaki khun jongki man puli biang ini ka khot mar kata yau patlang jonga la penjot namar bomdon jingtip namar mela kentat ya ka jingtip ngaru ngan kentat ya me ba men om long lingdo setia hanga naba mela kelet ya ko hukum ublay jong me ngaru ngan kelet ya ki khun jong me kalong ke ka ba ma ki ba ya ka bangiyo ban puli nang ni ka dekat ka baning kong kalong yo palang jonga la penjot kabaar kalong ba an kentat ya ka ta jinglong lingdo ka jonga ka jongpi bat ka balai kalong ba an kelet ya ki khun ki jonga jongpi ka khubor ka bang kwa ban ra nang ni kalong ki par bi kumno ba manga ban mangi ki balong ki lingdo ki bagan jaman sim mangi ngilong kita ki lingdo ki bagan jasim ngidon ya ka benta ka bakrau ban ri kendong ban pen bahaya ke imlang salangan sawan ra ki isu sang niang tai sibet ka ai ka ba Hosea ukuran hang ni kalong u target la ni u charge ya kita ki brio ke badon ka bor ban le ai na ka ka imlang salang Henry Kimshim la le Kimshim la IT pateng ya kata ka jingtip ya ublay lani ya ka bor jong ka jingtip ka jong blay haki khun ban rio haka imlang ka salang kata ka di ka way ka benengkong ya ka ba u Hosea ula kren persya ya ka di brio ka badon bor uong namar ba melakentat ya ka ktiin ya ka jingtip melakentat ya ka jingtip la penjot ya ki namar bom don jingtip kumno kita ki pailang kintip lada mem ai ka jingtip haki ka imlang salang jong to por kamtip ya ublay namar kita ki balakot ban long ka jingshai ban long kamlu kim shim la ai ya ka jingshai kim shim la ai ya ka kamlu namar kita ka daw ka imlang salang jong to por ka chat kata ka di ka way ya ka ba u Hosea wang let's see la de puli na kini kitab proverb arpu ar nriu tu hikai yau kena haka lenti bau dai ban le te un om ken ria na ka wat haba ulatemen let's see kini ki briu ke badon ya ka bor ban IT pateng ya ka jingtip ya ka tin ka jong blai kem sim la le kumta kila shubsa ya ka jingem do ka jongki Henry Kim sim la bsa ya ka jingem mensim ka jongki namar ka daw yau patlang jonga ya ki briu jonga lapen jot namar bapli kim don jingtip namar ma phi ki badon jingtip phim sim la tre ban ai ka jingtip ya ki kam dei tang kata ka weipat ka benta kalong namar melakentat ya ka jingtip u Hosea la bu ikin tin jonga ngo bo ong
bu ong ya kita ki lingdo habang ong ni lingdo wan mut bang ong tang yi ki pastor ki temesan ki nong ilam rei ka tu ka khot ngam pen puli mane ya ka city men kong Petros ma phi long ki lingdo ki bang jas em ka ba thau yi ki bang paro u church yi ki breu jong tu ka por what le men le ba phi dei ki lingdo what le men le ba phi dei ki khun jong jing shai lada phim im kom ki khun jong jing shai ki kam ki ba phi fitrei ki tin ki ba phi fikran ka pen pau ya ka jing long jing im ka jong phi ka pen pau ba phi kan tat yo play ki par mi pet ha ka im lang sa lang jong i mentapan in pet ha ka im lang ka sa lang jong i ta ha ka jela ka jong i kambon kumban 90% kila dai ki kristan repet ka ei ka baja pin kenya ka bamsap pin kren ha ki jing sniu pin kren ki no ki ei ki bom internet ki baja ka im lang sa lang jong i ki pen pau shai ya kata bamangi ki ba khot ya ladi bangi de ki kristan ki khon jong jing shai kim lo jong ka perthai ngim shim la IT pateng ya ka jinget ka bamangi ngi ka jing long kristan ka jongi ka kut tang hayeng mani ka kut tang ha ka jing wan jing esek Henry kata ka jing long kristan ka jongi kam lech bat ngi ha ka jaka bangi tre kam lech bat ngi ha ka business ka bangi don kam lech bat ngi ha ka jaka puli ka bangi puli ka kut tang hayeng mani kani ka prathai baro kadai ka jing penlong ka jong play ki brio baro kadai ka jing thau ka jong play ki dai upat lang jong trai Henry la penjot ya ki beli namar ba kita ki brio ki bala khot ila di ka chat ben riu ka ba kerpang ka jong play ka chat ben riu ka bala jiet jong play ka la jiet ban kentat ya ka jing tip ka la jiet ban kentat ya uplay ka wei pat ka bentah ni ka ong naba melaklet ya ka hukum ublei jong me kani ka jingklet haka konteks jong ka testament ka berim hadin bagi khun Israel kilami nari Egypt kila poi hari kanan habaki poi hari kanan hang tu ki don ki jinget ki bapher But kawin nang tiga jinget kalau nggak jinget haka blay bal, hau blay bal murno. But haba kini kun Israel ki poi hapo kanan, kia kendu ia kini ki beriu, kio i ke rap keriang ke jom ki bakalong ke rap keriang ke babha do kata ta. But kini ki kun Israel ki keli ki nong kanan. Pia le kom no ba pia bha do kan ini ke kendau ke siap. Akamat menong ki sok ki pai ki jong pi ki jingri jingdup jong pi ki bha ki miat ado kan ni. Pilek kum no, ngiyo i hoi ke kendau ka babah, tama pilek kum no shu ya tu lem yang i kili kini kono no Israel, kinong kanan gi ong ngi don, ya une ublay bal, ngi syakri ya ngi mane ya But kani ka jing syakri ka jong ya kani ka jing mane ka jong ya une ublay bal ukur khu ya ka riap ka reng jong ukur khu ya ki ying kesam ka jong. Ikon Israel ngamut dari yang hukum tama. Pat kata ka jing sungtu ka jongki. Ka penlong bakin lek pai sila ka jong ka sem ka yeng ka sem ka jongki. Kinong kum tu pleng. Uni ublay bal jongki ulong badon bor. Ki penrung ya kita ki elements of worship. Ani kita ki jinget ki badon haka jinget. Haka niam jong kinong kanan kila penrung no haka jinget jongki kun Israel. Pat kat penang miat ki sengi ki senam kum tam. Kini ki kun Israel kim tip shu. Kanu kabadai ke jinget tenrai ke jongki. But kanu kabadai na ke jinget jong ke jinget ya ublay bal. Kim tip shu. Kila kelat ka ay ka nongrim jongki. But hang ni ki parbi biit. Ke jinget jongki kalong ke jinget kabala kle. Ya kani runget ya katai runget. Kim don shu ia kan nongrim jong ke jinget. Padi kum hang ni ba haka
district ke jong yang ni Lime Kra district kelad ngila juyo i ke jing hikai syong ten ra jong kepalang balai kadau kalong ban penyo pat hangi ye ke nongrem ye ke jing hikai ki ban syong ten ra ke jing ke jong namar lada ngim yo ko mi ni ke jing hikai syong ten ra ki palang ke jong ki jing start jong ni ke pertai kum balong ki kun Israel apo rikanan habaki la tap ya kita kir kom snow tu jong ke jinget jong keniam jong kinong i nong kanan kelapen kelumari ke jumbat jumbat ke jinget ke jingem jong ki kom taru yang ayangi hari ni sengi ki pamenta o Hosea ulo ong ki kun Israel ba phila klat ya ka hukum ublei jong pi ki parmi bi i ki kun Israel how to go por kim don shu yak the chinget ki baskem how to play Yahweh but nga sheptieng yo hakni ki sngi ki jongi mentaru ba kata ka jinget ka ba manga ba mangi nginget ngim nget shu da ka mensim ka basngur ngim don shu ya kata jinget ke baskem haka jingem jongi ya ka bangi la ban pen pau ya kata jinget jongi haka ni ke pertai ki nongrem jonga jinget jongi la sya pen kala la sya pen ki no haki jing start jongi ke pertai ki long ki por ki ba ki long ki por ki ba shitam hatu kata ta bat ka basngosi bat ka basngoma hang ne shu kalong ba ka ni ke tin ka jong blai ko ong Hosea ong ba men om long lingdo satya hanga mani men om long lingdo shu hanga ka kam jong lingdo ka de ka kam ban ya sa ya ka blai na kam ta kinong pom hakipor ke men shwa ka kam ka jong lingdo kala ban deiru ka kam ya ka ba upet ya ke jing baha jing miat jong ka imlang ka salang Hendrai menta kat kum ka ni ka ktiin ka jong blay ngiyo i ba uta ubriw la ni ka ta ka jat ben riw la ni ka ta ka kunhun ka jong blay ka bakam ya la di bangi ngidei ki lingdo ublay ula slajno ya ka ikhtiar naki namar ba kila klet ya ublay namar ba kim tipshu ya ka hukum ka jong ki para bang i ngam kwa ba manga ba mangiru ki balong ka kunhon jong ki lingdo ki bang jaman sim ki ba manget scam ba mangi baro ngi badon hang ni kamtam ki khon jong ka balang hapok se pi don ye ki mission ki jaka ki ba per pi duwai pi asat na kamanta jong ki lingkam mission ki jong pi Om day tang bapia no dagi jing aingo dagi pisa ka jing don jing am jong pi Henry pi pen heru ye ke jing duai ke jong pi Henry la da manga ban mangi ka jing im jongi kam ya deitur bat kamon ka jong ublei ki parbi ka ma yo ye ka ta ikhtiar jong a jong pi ya ka ta bor ka ba ublei la ai hanga pi kum ki dagi lingdo ke bagan jaman sim en slide no nanga Nakot yang ini namar kata nam ta jong pi ki parmi ki bo jugar shan ya ka kam ka jong play ublay dawa tang ya kata andrei ka ktien jong play ki thu ingi bo ublay dawa ya ka do no jong apa jong pi namar la de yo i la de pin pet ya ke jing sniu jong ke imlang ka salang hangahi nga yo i ka jing sniu jong ke imlang salang ha ka jella ka jong i Kadau kadai namar baki kenhun niam baper kim la shu ban ai ya kata jing hikai tin blai ba kata tin blai kan rung ha jing em jing banget baki ta ki banget kila ban penon kam ha jing em ke baman la singi ka balang kristan kelanang telot kanang mikis Namar bagi kun jangka balang kim sim la yo itu ke jing besar ini kim sim la tre ye ke jing besar nak ketien ke jong play. Parban penun kam ke jing ke malang. Singkau ini ke jing besar jaka jing besar ke Sunday school. Kat kum ke statistics bagi yo nak ke presbytery. Ke Sunday school attendance ke jongi. Ngam sim la yo ke statistics nang tina po benang ni nak ke balang po se. Andre ke overall statistics
ngi syamba ka Sunday school attendance jong ki balang hapo jong ka laim kra presbytery ka poi tangkumba life away but life percent but kat kum ke jingwat kat nang mi ki snam kat ba kini ki khun ki nang he ki class ka attendance ka jong ki kanang duna la fin pet ye ka syllabus jong ka Sunday school pinyo iam tu ki don ki jinghi kai ki ba kordor hadu kata ta la ka long ki samlai ki kena lani ye ki rangba but ka wai ni ki jing tumu jong ka Sunday school ki para bi it kam dai bangin yo ye ki jing start ni ki jing tip ye ka tien jong blai ndrei ba kita ki nong wan she ka Sunday school ka dai bak ba kata ka jing wan jong ki ban puli ye ka tien ka jong blai ka Sunday school kan transform ye ka jing em ka jong ki but kata ka transformation ka ba ki yo na ka jing hikai Sunday school ki la ban long ru ka jing ku ki em lang salang sabu ma pi ka jing kali ngai la di ngawan Sunday school ne pada ki secular schools ki jong i la fin pep license pep I medical certificate la pep bon sngi la ki panai wat ban fail ru pina ban fail ka bakat no tam ki lenti ka jaman sim ki pa kum no ngin tip ye ka ktien ka jong blai but kum no ngin nang ban IT pateng ye ka ktien ka jong blai ye ka hukum ka jong blai she ka pateng ka ban sawan la da ye la ding ngim don ka jingsa re ka ei ke banging yo jingsa ka long leng ba kini ki kor ki bor ki ba pher ba don ki kti ki jong ki par mai bi i lada yo pai lang jong blai la pen jot ka dau ka long le se na ka dau jong a ba jong bi ba ko khamma hang ni ka long ba blai ong bangan klet ye ki khun jong bi le se phila ban ong yenga te pastor kani ka khubor jong phi te ka long tang na ka banta i mei pa jong a kadai nam te jong phi ki khun samla ru kum chu balana mangi kum ki khun samla ngim he ngim san ha ka lenti ka jong blai ngim don la ne ngim don ei ha ka bai dai bet ka jingtip ka ktin ka jong blai la shai le shi sngi la ngin shim ye ka ran jong ka long kmi long pa kum no in IT pateng i ka jing wei na ki kpa jong ka balang Martin Luther ong ba uno la ne ka no ka brio ki bam pat nang ban hikai ye ki khun jong ki ha ka lenti ka jong blai kim pat long fit ban long kme long pa ki tin ki ba e ba na ka mata jong ki khun samlangin pen kre eladi bangin besar ila di dekat tien ke jong blai bangin hengin san hang ta bangin contribute ke em lang salang dan hari ni ke jing slok pastor ke beladap hang te po yo pam tia ngilo yo banya keren ya ke prophetic ministry jong ke balang ke em lang salang kumno kum ka balang la ni kumno kum ki breu ki jong blai ngi dei ban don ka benta ka bah khmat ban long ka sur ka jong blai na ka benta ki jinge ka im lang ka salang ano ifi ngai le ding am dei pastor ubai perkhat tang se peneng ngam tip kata ka peneng ka ban long kum no ngangongan im yi ka jing im ka bahangan persang ban im yi ka jing im ka batip ru blai kat bala le bo de ka jing rap ka jong mensi ma ko jong blai kata ka jing perkhat sang kata ka peneng ka jing im juga ka kamram ka jong kam dei ka kamram jong dei ka ei ka banga kwa hang ni ka long baka jingdon jonga kani ka pertai kan long ka jingker khu ya no ngam kwa ban long na ka dau jonga ellet du jok manora mano hagini ki sngi ka pamta ka jingela ka gospel chati than ling yong ngadang wan ban ai training hagini ki sngi bla dap ki pastor chani ba phin bu mission worker kamen toy shu kamen toy ban bu mission worker chati namar ba ki bri ki pe kim sngap te ta jing lap jong gospel kim sngap ya ta jing lap jong pi kim sngap ya ta jing hikai jong pi ndrei ki pet kum no pi em ki pet kum no pi kran ki pet kum no pi ya ngajo ong ni man ka por ngam tip hang ni ngalong ne ka perthai man ta kam kwa shu ban sngap ka gospel ka kwa ban yo i ka gospel ba jong pi ba jong tila dangim don ni e na la di ngim don ni e ka jing im ka jongi da ka engin a shi ka perthai kumno ka perthai kan yo i ngi para mi bi ka ne ka jing kran jong hosaya kala jia
Hakasnem nyau spa arpuar shwau kris bar kasnem san spa kendai punyau shwau kris lapan kelem no yakni ka chai penrio lapan kelem no ya ka temple ka jong play pada ka por ka bamen shwa shisien balapan kelem ya ka temple shisien balapan kelem ya ka ying mani ka jinget jungi brio ka kelem lang hangta pikan mau fin puli ka sam ka shis pa lai punyau Kabakran sepang gitu kajing khot jong itu kinong Babylon ban ong iki kun Israel ban ruai kajing ruai ki ong kumnung in ruai kajing ruai turai ka rinong wei ha kajing kelam jong ka temple lapan kelam ye kajing het jong ki hendrei menta ki para bi usoitan uyat ta ka formula ka balong reverse ka balong mar khong pong usoitan menta khuslai phidon ka yeng mani ka ba he kan no phidon ka technology ka ba biang kan no ka yeng mani ka jong phin rei ka ei ka ba usoitan ukwa ban pen khi ka long ban pen khi ye ka jing jong phi jong na ka long ka jing trei ka ma mar khong pong ka jong no soitan mar ka ta daw ni hap long husia ra ka ni ka benta usoitan upar sang ban pen khi ye ka jing mot jing perkhat ka jong upar sang ban pen khalam ye ka jing jong le ayu to yashna ka ying mane ka ba he mlei henrei ka jinge jong phi te kam dei ban scam an ye phi ki jingi kai ki ba phe ki ban pen baklai ki jinge jong phi namar ta ka daw ki parmi na khat yangi ha ka ni ka jan mi ka ba menta balar ka dei yangi bangin tei pat ka ni ka imlang sa lang ka bala jot ka bala pra Lada ka day yangi bangin penki impat ya kan ke imlang saklang ka bala jot ka bala pra. Udon uni we lingdo na ka yeng lingdo. Ubala khot ya ki briu ki jong u. Ban penyo pat ya ka jingtip ya ka ktien ka jong blai ban impat ya ka jing im ka bakat kum ka hukum ka jong blai. Fin puli ya kan ni kitab Ezra kan ni ka day hadien bagi kun Israel kila syak penjot kila lek pai apa ka jing lam apa ka jing long sim jong sim Cyrus sim jong hima Persia wong ini kintian Ezra lai bat kila bu ya ka duan halaka jaka naba kila shepting ya ki briu kita kiri bat kila aingu ya ki jing aingu thang halor jong ka hautrai Pada ke jingai ngu thang ba men step bat bala janmiet. Ki para bi iet ka khupor ka bandeng kong ka ban khot yangi hagri ka janmiet ka bamenta. Ngiyo I bala nang penjot ya ke emlang salang ngiyo I bala nang penjot ya ka Maryam. Ngiyo I ba ka jing sniu ka nang san. Bat kani ka jing sniu ka kta yanga ka kta yugi kun ki jangi. Ladingi shep tieng. Ya ki jinglong jingman ki bajia ni ki sngi ki parmi. Ka way ni ki formula ka ba kani ka ktien ka jong play ka la ai ka long bat kila bo ya ka duan hala ka jaka ka way ka jaka ka way ka yeng ka don ya ka duan jong jing shakri play ngin pen long ya ki yeng ki sam ki jongi ka duan ni ka jaka ka bangin shakri play ki prapi ki yeng ki sam ki jongi ki de long ki yeng ki sam ki ba ya pule ka ktien ka jong play ki ba bo ka jing duai ka bat ki ba IT pateng ru ya kata hakikun ki kti ki jongi la silar bu jing kli yang ba yang ia ka por kat ning ya wan ji seng rei kat nungi pen long ya ki yeng ki jongi kum ka duan jong jing shkri play ne pi pen long tang ya ka yeng mani ka duan jong jing shkri play lar pi shep tieng yi ki briu jong ni ka ri Lar pisep tieng ye ki bajia hari ka imlang salang bakila ban jah ki yeng ki sem ke jongi. Tungin sedang ban penlong no ye ki yeng ki sem ke jongi ki doan jong jing shakri play. Ki para bing bi nang ta shu u Ezra kum uwei na ki lingdo na ni kum uwei na kita ki bawan na ka yeng jong ki lingdo. Ulale kum ni Namar u Ezra ulabu halaka doknon banwat ya ka hukum utrai kata kadi gemening kong kabar ka long bat ban le ya ka kata kadi kabar kabalai ka long ban hikai ha Israel ya ki an bari ki jing bishar ki para bai bi ki breu ha ka por ka jong u Hosea Hosea ul ong ba yu pat lang jong ala penjot namar bom dun jingtip
Namar ba kini ki briu ki badai ban long kamlu ki badai ban long ke jing shai kim shim la shim ya la ka jong ka benta la da ka dai yang ar ya pi bangin contribute se ke jing ba jong ka im lang ka sa lang ki parmi i la da kat ni ngut ngia don ha ka di ka jan miet ka pementabat la da tang kat ni ngut ngi persyang hala i jong i bor Baga ktiin ga jong blay kan yo jaka ga jing im jongi. Barbada ga ktiin ga jong blay ngin pen kela ya ga pertai. Kum bolong Israel ule kum no. Ula bo hala ka don ka don ka commitment na po jong. Berkata kalong banwat ya ka hukum utrai. Ban puli ga ktiin ga jong blay. Nang ta shu om day ta bangin nulong tangi tagi Kristan ki ba puli ga ktiin ga jong blay. Henry ban le ya ka. Ngin le ya ka ka bagaktin ka jong blay ka hikay ngi padom tang ka tabangin hikay ru ya kata sikiway idon wi parlok jonga ibri nang ni ka palang hi I panun kami ka ni illustration aslam ba habaki wan siya tika pastrate ka mga tray man siya siya mau kontrol presbytery ang habang awan siya ti ngam itu kanu ka mau bang kanu ka jata kanu ka nong hulo bagam tatete namar bom don dak ai ruem Henry hadin ka tukan ipor habe ilawan sethi kala suk bantip ya ka kerteng jugis nong namar bagila don ki signboard kita ki signboard ki yathu ya I bak ila poi hagata ka kasno ki parbe mi mangir ngi don ki dak ki shin ha ki silong mat ki jongi baki briu haba ki tang supet yang ay pi Kila itu bagi day ki Kristan. Lada kadai yang I bangin rak kubor syaki kim don pen sawa di kiteng hom. Henry tang daga jing im ka jing pej ka jing im jong tiga beri tang pej ka kom keren jong ka jing keren jong u pej ka ktien ka jing im jong u itu bo day Kristan. Hatung I don ne ya kata signboard ane ki dak kishin ka jing im jong I. Bangin hikai ki wei klam da keren. Klam da yathu da ka shintur ka jongi Henry da ka jing im ka jongi ki parmi ngi don ye ka jing slok bo trai jisu pat ka ktin ka jong blay ka pan kan mau yang I ba kum ki banget ki balong ki lingdo ki bagan jaman sim ong ka ktin ka jong blay ka ong kum ni pet bat nga na ka city ban kong yones kalang ban kong record ka ba south ter la da banga ban mangi itu yu taw bala khot ngi ong ka ktin ka jong blay ka ong kum ni Uta uma ong nga itu ya u. Baru bam sumari ke hukum jong u. Ulong ubalam leher. Bat kata ke jing shisha kam don ha u. Henry jaru badu sumari ke ketin jong u. Da shisha ha uta la penjanai no ye ke jingi yublay ha ke ningi tip bangi long ha u. Kerkat ke ban riu ko. Uta uba ong ba uyai sa ha u. Uta ubakam yalade ba udei Kristan la silan bu aiti kintin. Uladei ban yad hi kumta kat kumba ula yad mo. Kat mumot ladangi ong bangi dei ki Kristan. Ngiladei ban yad kumba u Jisu Kristus ula yad. Hakani ka pertai. Habu Jisu wan sing ni pertai ula pen kelai ka pertai. Ula ai ka jingkerman. Ya kita ki bedu jingkerman. Ula pen im ki papang besit. Ki parmi ka benta ka jong phir ka long kumta Hosea te ka ching perta ka jong u ka la sep ai kita ki briu ka por ka jong Hosea kim shim la la ban le ai ru em namar ka daw la pen pat pen prai ka jai ben ru Israel ya ka chinget jong ki la pen khalam re gan ong I phi ki parmi wat ai ba ka ni ka chinget ka jong I wat ai ba ka ni ka niam Kristan ka jong I kan ja no Henry to ai ba mga ba mingi wei piwe ngin long ko balong Ezra habulit pai pat si Jerusalem ban tei pat ya ka jinget ya ka balo kut ching mo de ka donot ban wat ya ko hukum ko jomblai ban le ya kata ban hikai ru ya kata ki wei ki parbi wi nga khot ingi namar kata ni ka chan mi ka ban tangin mi nang ni da ka yeng ka bagan tang ka jomblai ngi don ka prathai ya khamat jongi ka brachat Ngidon ki kun jongi hegi yeng ki sam jongi. Ngin sadon ki kun ki jongi la shai di shiski. Namar kata lada ngaman mangi syaptin. Baka ni ka jing sniu kan wan hangi. To tau ki duan ki yeng ki sam.
pada kadai yang iban penkelai ke imlang salang tu ai pengen yo shwai ke jing hikai ni ke tian ke jong play ngin le ya ka pa pengen hikai ru ya ka shiki wei pat ai pa ke tian ke jong play kan long ke jing rap kan long ke jing pen kan ma nam ta jing i wei pa uchi su tu ong gospel yones kan do lai plai ong bahaka ta ka perthai pin yo ka chinchar Henry tu long shlor pinga ngala job ya ka perthai ya ka jing shakri ka jong i play ki don shibon ki kam ki permi ngin trei halai jong i benta ngin trei halai jong i por pat ko mo ong i pia ka bastang e man ngin don ka benta ka bakrau pan penlong ya ka ne ka perthai ka hima ka jong play pan ngin mi nang ni da ka takar kom su pada da ka dei ba ya ka pai lang jong play la pachat ka dei na ka dau jong au leng do ka dei na ka dau jong pi ki leng do ka chan sim pan ya pan ai jing ka ma jong play wan ai na mar ka ta ba ka ne ka pop jong i briu ha ka por ho se ya ka long ka pop ka bangin repeat pi yang manta sa sin re ai bingin mi nang ni takar ka skom sung tu bangin long ka jing kar ko ngin long ka jing shai ka jong play ka pertai u blem kur ko nang ka porom chu amen Ngengo yuble ulam ulam ini kubor ke bakordor ke bedai pore ap dengan jengi leng balo jong syakri ngai ila syashkor bayaka in bat ini kitini ke jong blay pentre kami kiru ha ke jengi jengi ke ba halak sengi blin kurhu i ben devsli lendam ya jeng syakri ke bakordor ke jong i ha kate kaslem hi theology jong assembly unkurhu ya kiwe bat ki benta jong jeng syakri ke jong i bat unkurhu ru ya yang kesem jong i hi baro ko we ngin mi ni ke yang ke bentang ke jong belai dak bara ye ni song ho dak bari khop ki tunut ke jong i bagin duai wo le un long yang i kita ki lingdo ki bakin ja siam ki lingdo ki bakin ja siam bahang nu no bigidon ka perthei ka ni ya ka jing phabri ko jong trai jong yu Jesus Christ ngin pen wai no ka jing mani jing yu blade bang ir wai ka jir wai ka ba saus pa safusan saus pa le husau na ka barim lam yanga atrai Jehova pilgrim ling ba ka perthei ngangat lot mame tu ai bor betin yang ada ketis ne kat bangaim the athe la jing ai bahadin jong kani ka jirwang kerpat pesan el kurkalang in boleng ko da jing duai badin pelait lungi da jing kerhu pun wai saus pa sausan lam yanga atrai Jehovah pilgrimling baka perthei ngangatlo mami tu ai bor tin yanga dakti isnei kat pangain kat pangain the a the la jing ai kat pangain kat pangain the a the la jing ai ngan di ka ka jing em lei ngan si liang shu ai ngan bam
kat bangain nganom ngan om silang shu kat bangain nganom ngan om silang shu onda boy harut wa Jordan jing sheptin wat ai gan wan ling ba jing at pelong itrim Jisuan mami bantan Hallelujah Hallelujah Junom long hari kanan Hallelujah Hallelujah Junom long hari kanan Tang idwai Ngingu yamea try ublay bukpa jongi ubahap neng Namar kani galat ya ke bemidang play yang iban don hakani ka yeng ke bekentang ke jongmi hakani ke sngi Melai kren leng bau syakri u jongmi ban pinkan mau ya ke jingim ke jongi ke man la ke sngi Ya ke jing don kam ban pin klan ya la de shimet Ya ki yeng ki sem ke jongi Bad ban besar ya la de ne ke tien ke jongme Bangin laban besar Ya ki kon kikti Ya ki long din ke jongi Baka taka ri baka jat ban reu Bad baka balang ke jongi kan ne Kan san Bad kan yai trei ke kam jo ke jing panem Tat hadu bamendawan Sya yang itrai habang yos ngawi ke tien jome Ngin yo ya ke ban pendon kam Ya ka haka jing im ke baman ke sngi Om tang hangni haki jaka baro kat kum ke jing pelelat ke jome kerku ilau jong usyukri u jome ku trai bari pendon kam ye ke medisi ke budan long udang sandur yakin syukri ke jome ke ban mi ye ke ban kersyan ye ke balang ke jome long ni kari bari ke yeng ke sem ke jongo bagi yeng ke sem ke jong usyukri jome kan long ke yeng kebadan kejing kersian badap dekat jing sok kejong me kenrat pelat yang inang ni habis ngilat pai pat selagi jong ki yeng ki sem kejong i ngenamat ya kejing don ringkat be kejing alam kejame ngimi marwei ni lagi jong ki yeng ki sem henreng ngilat pai nang ni ringkat pat me ki breu ki baladap dekat tien kejong me sengawi ke bangu kejong i haga kateng kejong jisu ngipan ini baru. Batu ai baka jing iet ke babam jikot ke jong play kupa. Ke jing ai ke badap biang ke dong Jisu Kristus bau trai. Ke jing selok ke bapenchat bor ke baya lam lenti ke jong men semakot. Kini kin yai syong sa ker hai lembat ni ki ba syakri yeme hakane ke sni. Ki badan hang ne ki badan ke lengkari baras lak setelak jong ke pertai kumjo. Nado mentah bat ceduk ke babam cikot. Amen.